hak step senia jong khat riu tarik unai lor arjar pulai kipulet ka Nongsan police station kilayo jing tep halor ka jingja hap kali ka blaja ha Sohwanthiang bat mar kila lej bat lap bakawi ka kali red ka bodonyo registration number ML not san A pranyon ru pra ka badang wan na pam pernai bat thumu bande chati saw kala hap spot wa ha ka te ka jaka kiba shong ha ka te ka kali ki kentup yo referless thong ni na mau ko yaw nong klau u blandings imli na diwa sat moy urahul sang ma na gol para asam bat udon bor lang thong ni na ti saw khlam Yaki bala Mynsaw lakit mar sa markasa CHC ban yo jing sumar bat khamadien la pen kan ria ki she civil hospital Shillong khamadien la yo pat se ka khubor ba rahul sangma ul khlat no civil hospital Shillong namar ka jing Mynsaw jur halor ka ni hipulet kidang penlong ka jing toket ban lap ka daw tan rai ka bala lam sa ka jing no ka te ka kali shapoh ka te ka wa Bên này